Hello friends, good afternoon. Khublei shibun ïa phi ki subscriber kiba la shait kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Nga kwah ban ai ka jingkhublei kaba kyrpang na ka bynta jong phi ki subscriber ba phi la kyrshan ïa nga na ka por sha ka por ba nga la dap mynta haduh 39 subscriber. To nang ïa kyrshan, sa ïa share, like, sa ïa comment. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Nang ïa kyrshan shuh shuh khnang ba ngan lah ban pynmih ki video kiba kham best tam na ka bynta jong phi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ngin sa ïakynduh pat. Hello friends, good afternoon. Khublei shibun ïa phi ki subscriber kiba la shait kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Nga kwah ban ai ka jingkhublei kaba kyrpang na ka bynta jong phi ki subscriber ba phi la kyrshan ïa nga na ka por sha ka por ba nga la dap mynta haduh 39 subscriber. To nang ïa kyrshan, sa ïa share, like, sa ïa comment. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Nang ïa kyrshan shuh shuh khnang ba ngan lah ban pynmih ki video kiba kham best tam na ka bynta jong phi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ngin sa ïakynduh pat.